की खूब और का बातें से टीवी sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish or darmapi ninwan ramangi hakrdob ying jongpi. Kublai pi baro ka keting jong ada moon star nong dhar ngada iwi naki nong simanta kumuteng shop akan ke jingruai ke bakerteng ngala yamat ka badi kawi naki jingruai jong ka film bakerteng lanot ya kani ke jingruai ngala yamat ngila stang ka planning nadu snem arajar khat Hyndai nadu ka ki pathok lyrics hadu ban compose ki music ru lo ngila ya chai nadu ka tu te hadin ke jingwan no jong covid 19 pada tinggi lah sangat nak support tinggi sayok pan pendek pada kamarin ke te ya ka shooting pada ngilak sedang ya kani nadu benai Disember arajar arpuar te hadin ka tu ka shooting pada tu ngilak penbet penbiang nodong sedong bat ngilak la hadu benda pelaj pai ba nom hakani ka shitarik jong benai November mataus nem ngin sa pelaj pai ba no kini jingwai ka jimbut jong ni jingwai kalong kumbadi ka kerteng hi ngalayaman kadai ka jingruai hakaba ka kenthai ka puran ka yapmat ya actor ke ya utung shop te kadai ka long one sided love hakaba utung shop tip ya ka jingi jongka te de hang ta ke kadai ka jingruai ka long kumba phos new ke ka parkhat ke ba kumnu ka parkhat chapang jungu ke talong ta hakane ke music video nga ag hi manga hi but iwi puran iba kerteng Lucy ding do khadu banga pendap ka film full fledged film hi kadai arajar khatwei kadai ka film shei me ka hakabadi bat kalain film ngala sedang na du sijar Hyndai spa Hyndai pupra kadon ka film ka bakerteng shei kalawei te nadu ketu ke pori ngila sedang banyak ki kam film te hadin ka sia arajar khatwei pada kadi kebedi ka last film jonga ti ngila sange sipon mar ke jimbun kam jonga hi te manta pada ngala kham kelut ke pon ta kada wala stang banyak kena te kini ke jingruai ngan supply pai ba haka sitrik jong benai nai wieng November mentaus nami Kublai fi baro ke kerting jonga di ban syam tham ti ngalayo bani shimenta ni jingwai ngalaya mat kum bot hoi ka sur jingwai bat kum ju ban le ke music jong jingwai ti ngakermen hi baki pai ba baro kin stanat kulong ka sur bat Thymmai ti ngakermen finja stanat ngi jingwai ti bayuan i ba amun ni mara nga ki lyrics ki kintin jong jingwai ti yong akwa finchna ka sur yani ka ini kintin ti yong akwa pun kan compare kin dia jingwai kan di ka duet ti long yang ab ngan tho jingwai ya kin theru ha perkhat u ki juk ban ya hab kin the juk por ban ya hab ban bu shin rang ji sha tu ko por ngam pat tip modu ban rai shin rang ti tingla asna ka wi ka sur ala phai ba mun ti ba mun las ngap yang pat su khun ra kata kam pat su biang ti ngilem noi yang te lep yang ka wi syang sa ka wi ka sur dengan la le ka wi ka sur ti ba mun ru la strat la su yo ya ta ka jing biang ka ka sur bi hab ka kum bi kwa mai ka la yo ya ka feel mo ka jing wai bi kwa ban yo ten da la yo pada ka sur ngi hab nya fine lai su ki jing wai khnang bai kin theru num e than ye sim dang num e ma ka de kan de duet ngi hab ban chim kum golong jing wai film ki hab ban chim main parts pe male hab chim main part female hab chim main part ti hang tang ya ban fine lai su ki jing wai ta la fine lai su ki jing wai ti ngi hab ban ya let's go music tingi sedang ban let's go music nang ta ka jingwai ti ba mun la ong hiangi na mai kwa ka music compare kan dian kam de ban long ko ba jilong yu jingwai tingi la prashang hi kat bala wan pen long different kan dan ka change of tempo kan dian kan ka change of music structure kan dian
community waging why it's kadi bandan ru kata romantic feel mo kata because the female actor hang tu kanang mudur kajing it jong kai ta shinrang ti ngin ladap shna ka music ti ngila khot no rwai ti la dan we can take on rush ban wan mufiru kamau ti imla ban kat chuki imla ban yo sha ta ka feel biki kwa jong ba mun ya tu jing rwai ti finally is one i la penting no la penting yes ti lawan me i pada yo ka feel yo ka expression jong jing rwai ti ba mun ru la su hun ta kan tengah ji sha kham pui per khat yang mangan rwai manga ti ngai tang demo hi ba mun ban chinrang ki di ban rwai kum no kin practice kum no ti ba mun den dalara shi yem di yong deng su ya hap ha ta su jong phi bat ka sur jong nga su kai ham ya blend ngila persyang wa di wi nong rwai ngila asngap de stunat ka sur jong phi yong tong to persyang no phi tin de lai le kam ta de ki lai asngap lang ka tim jong ba mun ki ka biang kai hap tinga khlam pui per khat ji sha ka ta kham di ka ji thmu jong nga bangan rwai ni jing ya ni kan ji rwai dengan sukumen banyo ni simenta dia nyarap kunu nu wik ka lat mayo play lat dengan menyarap tengah kwa menyarap kan tengah sukumen jumba mun kila hun tengah ru la su hun lang ta maki ri hun maki ba direct ka ba snai ka music video ki tep ha maki man yang ale try ban shna music tingla shna bon teli na po studio ngila le bon teli kan te man le ka music kade pro vibes ha na shna bon teli no ka film jong i ngale music no ka film jong ba commander shang pliang Hyndai la sa shi se nang ta la dan shi bon ki film nang ta man na tu na po studio nang ta kan ni man ta nang release ka dah escape and then before this ka kawanong sar so ngile ka film machuar ka jingwa jing em jong ka film jing em ka dance track ngile mangi ka music tur ngile complete composition ka music nang tang haban le the complete structure of the song tu kla sha ngi kintin shna ma fi but beat but everything shna no shadong ti kla bon ki film ting la le bon ki jing rwa ken long ka music anta the background score of the film kan kani kham long kerpang yang ana mar ba ngayo ban rwa sindon bon sin shi long tang ka demo sa ke man rwa de ki we kan kani ka sin de ba mon rwa sindon mo fi ru kani ka first time yang haru kani Ngai le dia ngam de bala juruai teng ka film kadi ka sing ningkong yang ndeng la juruai teng ka music video jing ba sanat ka tu ka nilai ni but juruai ka jing train ni kum tu sebelum competition ni ndre dia ban om ha film te kadi ka sing ka ningkong nga ngapoi i ba sanat i kantak yang i ong ba i doni wi palok jong i bi dan kam nong rai di tang kom tahi ya kantak ti ya zang practice bait no kom tahi klam penslam hi kan kani ka jirwai ngala yamat te kadi ka duet song oi ngai arwai lang bat i banchem tingi klam ya practice hi ban ya kendu ni ha ka singi bang ile recording hi ti ngala arwai ka pat jonga i arwai ka pat jong i tang kom tahi aso tenan hoai banda ngayo alat play lat in tube play ti hoai nganang continue here and right it's always a challenge much na music for any film kam di ka basuk no Hyndai it's kalau kau nak kami strat ban le ti kami bet ngintang shula akila ahi directors kila idea ngi pik kwa ka jinwai ka long kumta ka long bososi ni ka comment ni kwa kan dan ka jing shot tingila nya manchna ar lai teli kumta ka ngisna ka music kisngap maki la yo nem ki di ban yo maki bon ki directors kin la yo maki ka feel ba ka shot because kadan ka po ka jingmo dur jung kivi mar bon sin ni padap ka shooting ka video ka padan ngi ha ban chu connect
Ti don kum ka film mata ngai trekam recently ngami yo man connect buat ka jing kwa jong director ka wow ngi bangin china music. Ngitang shi connect with director ki kum bamun la pen shang kwa kamta bamun instantly ka lawan ka idea. Ti ka music ngi lale asin klai bamun nam bakla la pha shi kwei yang pat suhun kata kasin ba an sin balai ngam kemau ha shu isa hun nang ta kan. Kam julong perfect instantly masan le ka long kan. Rarely ka long ta. Ngap ban keep on trying till we get the feel of what they want kan. Long ta. It's very important makandan ka signature tune mo. Te bon scene hi ki film directors ni kim dan ka budget for detail in music. Markala alut plat in the actors and the shooting and katai and the music budget for the audio kan ono kan. Kalau very limited budget yaki. Mengin le detail kam tu kan. Te bon scene ki show menga just create something belong simple long can go throughout the film kan ya ka theme the film. Te bon scene ni le kata Te rang recently nga work with a film. Kita tikla adon lupa ke music video jong ki lightly. Te ki ong ikwa ki team jong music ki long for the actor kan long kumni, for the female actor kan long kumni and for the other cast kan long kumni. Kila ai lupa nga team melody. Te nga should build on top of that kan. Te dan ki sections ngi akum ki violins, dan ki section ngi akum guitar, dan ki section ngi akum ki percussions. Te ki be hab it take ka team to actor kan. Te kum kitu man kila suthu. It's very important. It's very important baka music adi benan a team for every cast kan kadang kadang connection audience wala ban connect more with the actor kan so it's important very important kata of course technology now is getting more advanced we have lots of tools in our hands makin le ngadu ko foley hadu ki sound effects hadu ka background score we have more tools mata the softwares we're using are more powerful manang trikam 10 years back not as powerful mata we can handle many tracks in one audio workstation mo Ensuring long limited key tracks, I can go up to 500 tracks. So all my follies, all my ambiences, all my SFX, all my music, kalau done be in one session Then come show but open multiple sessions. Markom ka music, ka tempo ka change. Dan po kadang sedang ada slower tempo. Then getting section come stead. Then we have to have the tempo map. Dimanta ki software is long more powerful bangila ban put different tempo maps. So according to the theme, porwadan ka fight scene, the music is different, the tempo map is different. The porwadan ka sad scene, the tempo map is different. It's challenging, but technology is there. Mla man deny kata technology is along very powerful now and a lot easier for us to work in. Take away ngalap ba ki bon sini ki film directors ngalap ki there's a budget. Yaki ka bjing ka budget. Mata banle detail music kembali syabar it's in cross, they charge in cross just for a film. Ni shine the industry jungi dang red. How much of time? Because the more time we give, the more we'll have to charge. Kapor ni ay katanya ban charge. Bon sin kim dan hi budget kata bahe pli film directors ni kim padan ka budget and kim betep ni dan tang kawi theater. Ultimately ni ban release ka film kolong beta kawi theater. Tingilai asmo ki khubor kan semi more theaters ba por release kim dan ba Southly theater at the same time. Dala dan Southly theater mo kala mentor shibon kan film directors earnings juki kala khambon kan. In 1 week, in 2 weeks time, kila earn kambon. Then hata kapor maybe investment juki in the music also kila la kam invest show kan. Por migahalia hi kum ka biju cinema it supports 5.1. It supports 5.1. So kila adan ki film na shini release 5.1 por biju cinema. It's very much to do kalong very much possible. Pi manta ba film 5.1 it's possible to do it. Anybody can do it. The most important thing is gidan technicalities involved, calibration, audio calibration. Mentapor ni mix yaka in a small room setting, ni mix yaka 5.1, it'll sound very different in a big hall setting. Te ngi sini ngi patla ban test, hadu kata ngala ban mix in my room 5.1, ngala ban mix kamera ka jonga. But in an actual hall where the acoustics is different, it'll sound very different. The EQ, the frequency response of the hall is different. That's why in the lay ngala ong imahadi ladan go ong ngafin le no 5.1 because if I have to do 5.1 I'll have to calibrate my system so that sound ganda ngap kamera thia jong ane my mix room jong aru it'll sound very as close in the hall kan ti bon sin kim su thu and that cost money kata ka sim kalau pisa nya ban calibrate the monitors calibrate the room nya ban tweak the room nya ban treat the room in such a way ba in the right ko sound po big theater ru it'll give us close the sound along very close to what we did kan the sound level pressure, the SPL levels, can quite get along very close. Can they won't see any, but we have the technology. How do we measure your loudness levels? Kanu ngibo kung tip YouTube keeps at minus 14 LUFS. But we have the technology to make sure that our music is at minus 14 LUFS. So for cinema, kibo kumtai minus 10 to minus 14. Dialogue kibo minus 23 kishong.
So mentang ada ki tools balak man really cater to the song. Kanang bengin larak po theater ru ni. Kalau almost accurate come touch you kan. Ku mengelak kadhaka makanya ngalale be exact ki loudness levels kat tu kendara even na shatish bombay yang kalabiang. Kalau be exact kat kum ki specs bagi don kam. So we have the technology, we have the tools now that can really make sure that our quality is up there kan. Kalau up there, up to the mark. Kumba ngalai tu ipi mana ba ngala sedang ya gini ka film karya jongan ru snem sijak nai spa kanai popra ti nadu kitu ki snem kitu ki por bangi GE ya gini ka rukom shoot ki ponan kam ki kamera VHS kitu bade di tape te hakatu ko por kaya de katu ka rukom ma te handai hadin kaya yang sadaka digital pada ki bade de gini ki mini tape te hadin manta pada ki layak bi de gini ki memory cards i berkhoi ki kamera kila change kila dei ki DSLR kata hi ka changes ke bangala i hak bai dei pat kani ka jing kala jong kerkom acting kum ki actor kan menchua ngala bat ong ba ka khamsuk menchua nomor ba hak itu ki por long ki breu ki 4 million than men pe ki video ban sngap ki jingruai ki ba kham ba ngi sngo tang ha ki radio lane ngi sngo tang ha ki kum gitu ki cinema halls sipangi film sipangi ndrei hak bai dei bat kini ki acting bade mentalong kala bak labak ki gibre kila million men pe kini ki digital format kila i kini ki jing change jing kala jong ka technology hak rukom shna film te kata kala wan ra ka trend ka changes jong ki nong shna film ru pat kumju ru ki nong page film ru hak bade bat kini ki films ki bangala de simenta ningkong gede ka film syai kalawai gede ka film hau snem sirja khana spak nai popra hadin ka tu kawan ka film lano kamit kan syai kalano ka film lano kamit kan syai gede ka film ka ba kham ya yo ba ha ki por ki dang dei de ki dis te gede ka film ka ba la de ba te hadin nang tu pade ngi la poi no ki film ki ba kham he khndiat kum ka nganwa da bana syam kum ka snam ka ut ka bainong ter kum tu kila dei be hapo cinema halls kim dei shoot CDs ke te hadu mentai ngela palat ar phautali ki film ki bangala de simanta hadin bangala wan phai beng ka kam film kemut hadin kat lai kat sos nam ye ti menta ngasim menta kum main actor he jong ka film te ngawat sini sitai kilat ki lenti ngala lek ki audition ki bro khoi kum tu te kidon ki bala jet yanga te don ki bat pat ki bakhlem jet ru te ngam tep hiru bangan ak negatif ne positif tang bala yo ak kamera kemut ngala don be tu jing kemen te haka film ngan wa na ban syam bada li kila shim nga ban akum haka negative role ke te ndang ala shim bentai ta role bada barok ki ya itnat lot te ki ya yero e ka rukom acting jonga te hadien gitu ka film ngan wa na ban syam bada barok ki ya pej yang akum gang he ke ki pej kum tahu negative role ke takada ki film ki ba offer yang aru ki offer be negative role ke tenre ya kan ka film menta bade balai ngas ak positive role kalong ba bun ki fan jonga am ki ba nang ni nasor ba kumju na sinong kondong keleng ki ong nga balai film ak aktor nak kowe ak min aktor nak namar film biang te hakata ka jing kwa jong ki paj ba am tenga kwa ban penhun yiki tenga kwa ban sim menta hino daladi ya ka film kum min aktor menjua hapor bang sim menta kum gang kum ong tin pareng ugang te hapor bang sim menta kum ugang te kemut ka acting jonga ka flow be namar bang ala amelin pinda ai ka script kum nuru kemut ngala yai be tenri ha kan ka film lanot ka bang submission menta te kadon hi ka jing pher kan namar nginum la re ban sim ka ju ka body language bangin through ka ju ka dialogue delivery te ka acting style ru ka la pher te kadon hi ka jing kum ong ma phi ka ba challenging ma ka bangan hap da plan shwa bangan le hap da script shwa shela di shwa ban le hap da mat hap da practice shwa haying khanang bangan pej bakan ya hap le hadu ka looks ki khmat ki ber khoi ka movement
long ngahap penbek ila dia te te kadon kata ka challenging kan mahaye ngasam bat ki perok parajor bat ki be trailang kim don rukum kata ka feeling nama bale ngalong jam bet ngalong soft spoken bet ngalong the way character tendre ha ka baki pai ja ka film ka bang aku mugang bade ngahap sim mi ka karakter bagi ong ba bangan long thik kumutu breu bosne wi kan kom ta kan te hayeng sapar pete ngalong normal bet kumujulong kiwi ki parlok parajor Nakaliang jonga ti kermen anda kami keni kejirwai ro anda lap pelat ti bakan long kaba pau nam ba lada kibri ki sutenat yanga ya ka sur jirwai jonga ti bikin khot yanga banrai nga long ba kluai kawi ki jingger pat jonga ki pai ba kalong ba kum ba phila kershan yanga haki film ki barim kuma phila yu yanga bakum no ngal aku mugang te kuma fikir shan yanga aku mugang hakane ka film ru hakane ka jinwa ru to kershan yanga aku aktor te kanang ba ka industri ka karkhana shna film jongi kanang ya chakaman ti kawi ka message kman ai nanga ti long nyai kershan ki nong shna film na shani kamar jing kershan ni fikir kershan nang de tang ki nong shna film yang ngi be shimenta baro natai ki samla ki banang mi ki banang shna jing ruai ki banang ruai ki badan ka sab ban ak melong ki actor actresses mo ti jing kershan ki pat bahi kan kieu kan industry jing shani ti tang kata hi kwa ban kershan ni kan film jing ba mun ru wan semi banak ki film nang ni shkmat ru banang mi nak stage jing